Priang subhai phi baroh kane janmiet ka benta jong kane Bible study baroh ki peit leng ba kane YouTube channel jong Good News TV kerteng ka bathyang tam jong Jesus Christ unong penem jongi apangin nya chaprang kane Bible study jongi kane janmiet halor ka phang ka jing atatin hi kumbangila ekren ki sautri kita yo gi blalet bakan ka tayo ka basan ngene kran ka jo hi to ngene let chwa khama jong blei ha ki jingduwai Kokpa jingba beneng you wanna come out jame ko try ban IT ban ke baroh ko try bangin sa pandap kani ko por member kentang mame ko try du min simbo ko jame to ai ba ke baroh bangin yo ban pusan ko try men lam du min simbo ko jame men pasyaw po jongi ke jing shisha akting jame ba ke ko ba me kwa ban ne ke jing em jongi to ab kan ka tien ko try kan da yo aja ka shisha ka don ko jongi bangila ban em daka hakajing em mujungi ba mana ka si ko try shimti kani ko por ba kan tang ru yanga kani ko por ko try ban ai kani ko Bible study to abiki ke baro kan long da ka jinga lam ko jong min sim ubo ko snga to shash ko jing dwai jing nong pop ko ba crowd jing jisu pan amen ani ka janbe ko bamenta ka belong ka tayo ko basan Jaka ni ka Bible study ngene le aka ju hi ka topic ka jing atatien min shamte yo ngila pet halor kitu ki jingkli ba hatu ka ni ka jing atatien ka long na em ka pop la ni de ni em pandon ya ka ni ka jing atatien ha ka jing em ka jongi te ka ni ka si ka bamenta ka ni ka janwi ka bamenta pa ngin pet kumno ngin ne haba ngi don ya ka jing atatien le si mo kana ki khap ka jing em ka jing bo ka jing atatien ka wan le si ngim nang kumno bangin ne ke bangin ne Te kani ka jan mi ngine pusan ladaki wan ka jing atatien ka jing em jing ke bangi de banne kumno bangi de banne pat ya ka kum ki khun ki jong blei ngin pet ka bening kong ngin pediang ya ka jing atatien bangi don bat wat ka jing yarap kata ka long ka step ka bening kong mo bang bangi don ka jing atatien ngin kro ban pediang ya kata ka jing atatien ka bangi don pat ngi de ban kloi ru ban wat ya ka jing yarap Ngin yo ka gospel jong Marcus kalanong ka bakhandai ka dukhat ka ba apusaw hang tu ngin yo ru barabon nga kran ning bakani ka study baro asantli kita yo menta ngina kran shushu ru shphang unu pa jong nu khana bu pangbor bo kumno ka jing net ka jing atatien ka ba udon pat ba ulet banya lam hakmat ka jong ujisu bat upediang yala dia ba ujisu ang ba meduna ka jinget upediang Wang ba pimdan ka jinget uji su ang pimdan ka jinget upediang ong hot atrai to yarap ya ka jing uang nget atrai ndai to yarap ya ka jing bam nget ka janga upediang ya kata ka jing duna ka jong u pat u kuloi ru ban ong yu uji su ban pan ka jing yarap nu uji su yarap atrai ya ka jing bam nget janga ngiru ngide ban kuloi ban pediang ban kuloi ban wat ya ka jing yarap na ublei ba unyarap bingi un ai boringi apa kita kijing atatien ke bengi ya kendu bat kum jurungi lawan wat e kijing yarap na kinong yalam jang ke balang nani na ki counselor nani ki bahayang bahasa nani ki palok kinu ki palok ki ba phis ngaujan ki ba phila ban chanya wat ke jing yarap ke jingiasyllok na kijing Christian na kiru apreng ke ni ka khap jong ke jing atatien apa ke ni ke jing atatien ka wan to ai benginum shang haju ngin kentai ngin ong ba ong ngim don ga jing ngim don jing atatien ne ra piso tho pi don pediang ya ka but what ya ka jing rap ka benta ka ba ar kumno ngin ne abangi don ka jing atatien ka benta ka ba ar ka long le ha ka jinget ka jing atatien act on your faith not your doubts le ha ka jinget ha ka jing atatien act on your faith not your doubts apreng ka jing atatien ngin ken ma wan phai shaka jinget yan kan mawan phas ka jinget u no wa thau ya ka yeng ding da ka jinget wala u don ka jing atatien ndre u pendap ya kata ka kam da ka banget scam ha u blei kata ka de nuksa ngi ina u no wa ngi ni isu shoy ka nuksa jong u Abraham u bodon ka jing atatien ba u blei la pha u ban mi na ka ri or ban let pat sha ka ri nong we sha bijingai du u don ka jing atatien ndre u le pat u pendap pat ya kata kaktien ke ba ublei uang da ka jinget Moses ru udon ka jing atatien haba ude ban kam sa silyang ke duriau basau haba kita ki sipai jong paru ki lawan be u bari ki khun Israel endre ule da ka jinget ha ka ba ublei la patha u ule bat ulat kilat sa silyang ini David ru komno David u ya khon ya u Goliath
para pereng kan ke jing khun jong David yo Goliath nesi un don ke jing artin re upendap ye ke ko uble la pha yu banet da ke jing shlor ma uble na ka pat u ba kumju uni David da ke jing net ba uble un penjob yu lalu menele persha yu Goliath pat nyo i ru ke jing job Joshua ro bo ya plon ya ka kan ro Jericho kumno udan ke jing artin hande unget pat aka tien ka ba uble wang u pendap kata he act on his faith ule akata ka jing he act on the faith ndai ka jing artin but you i ka jing job ka ba wan hagi khun Israel ling ba u Joshua in iu Daniel ru in iu Nehemiah ru aba utte kata ka kan ro Jerusalem kumno ula bante da ka jing net how ta uble u pha yo u kini baroh ki brio jo uble ki don ka jing artin re ki jet choose mo ki jet ban ne but yash ki jet ban ne da ka jinget but ki yasha ru da ka ta jinget ki ki jing tunju ka ba ki kandu mangi ru kumju mo ka de hangi bangin jet bangin ne aka jinget da ne ngin jet bangin snap ye ka ta ki jing atin ka jing ka jangi to ai ru bangin jet ka jinget bangin yasha ru da ka jinget apa kita ka jing tunju ka bangi kandu kabenta ka balai kumno bengin ne haba don ka ni ka jing atatin ka jing emjongi kabenta ka balai ka long atatin ya ka jing atatin ba phidon ya ka jinget ka ba phidon atatin ya ka jing atatin ba phidon ya ka jinget ka ba phidon doubt your doubts not your faith ktin phare ki ong doubt your doubts not your faith kamut ngim dei ban kentat ni ken ria no na ka jinget bangi don tang na mar bangi don ya ka jing atatin don ki por balapan shoy bat nginget no aka jing atatin ka bangi don ngen ken ma bangim de ban sangye no aka jing atatin bangi don bat shong sa hangta ndengin nya chaprang daga bashanya bat it lut ha u blei doubt your doubts not your faith ngin la ban atatin ya ka jing atatin hande ngenom de satya ban atatin ya ka jinget ka ba ngi don namar katahi kala ban penya chaprang ka jing em ka jongi apreng ki jing ki jing tunju ki jing le kom ki khun ka stan ya kandu na ko por shakwi ka por ka benta ka basa pat kumno ngin ne haba ka wan ka ni ka jing atatin ani don ni ka jing atatin ngen phai shaka jing shisha ka bangi tep ngin phai shaka jing shisha ka bangi ngi tep haka shithi ka ba ajong Timothy kalan nong ka baning kong ka khot ka ba khat ar hang tu usamna Timothy angom noi kini ki kitien apreng kita ki jing atatin ki jing jong ka jing em ka jong uong na mar ka ne ka daw nga sha ru ye kini ki e pen ban ngam sngole ara na mar ngalai ithu uta ha ubang alanget bat nganget scam ba ulong ubala banda ya kata ka bangla IT ha u hamar kata kasi uni samla Timothy kini kentien ki jong uni samla Timothy ka kado ba ka tho ba u ya leng ba ki jing tunju ha ka ministry ki jong u ko mu samla badan ki por usha kren ben usha i ben badan ki por usha set bendi badan ki por usha i marwe kata ka jing trei ki jong u ki jing phla ki jong u ya u Jesus Christ bat ru kawan ra ki jing atatin ha ki jing im ki jong u hateng but kini ki kentin ga Timothy pen kan mau ila dia mo pen kan mau ila dia banga nget scam ngan yang scam apreng kita ki jing apreng kita ki jing tunju apreng kita ki jing atin ka banga ngadon ngan yang scam ba nget scam ha uta ubangala IT namar utahi ula un ai bor ba pen client ba uba pen la enga banya ning ba kita ki jing tunju ka jing shisha ka jong phi hapreng ka jing atatin ka jing shisha ka jong Timothy ka long ba nget scam how ta uble ba u money ba u shakri ma ta uble ba u money ulla eki baro te ka jing kli ru ka long ngi ka jing shisha ngin yang hapreng ke ni ka jing atatin ka bangi kandu ngin phai sho uble ubala ka ka bamla abat ubriu ka long ka bala sudah abat u blei ngin kan mau ya kata ngin phai sa ka jing shisha ka bangi ngi tep pa uble ulong ubala uble ulong bodon bor uble ulong uta ubala pelat ingi na kita ki jing ki jing jar
badru ubalong ke jubab nam ta ke jing atatin ke jongi tu kumno ngila ban pendu ya ke jing atatin ke jongi dei haba ke jing atatin ka wan ngila ong kumno ngin respond kumno ngin ne hake ya kata ke jing atatin but kumno ngila ru ban pendu pat ya kata ke jing atatin na ke jing im ke jongi kawai ke jing ong ka ong kumne the remedy for doubt is faith. The remedy for doubt is faith. Mo ke jing pen kia ya ke jing atatin ani ke jing pendu ya ke jing atatin ka dei da ke da ke jinget ka dei lut da ka jinget. But kawai ru ke jing ong ka ong kumno we need a faith big enough to encompass the worst moments of life. We need a faith big enough to encompass the worst moments of life. Ni dan kam ban don ya ke jinget ka ba kam kraw ban ya ke jing ki bawan ha ke jing em. Ke bang ila ban pendu jat sendan. Ya kan ni ke jing atatin ke de da ka jinget ta ka dawi kira na do mene sepang kata ke jinget ten em ha pering ke jing atatin. Badi tang kata ke jinget ka bala am pendu. But habangi ong kata ka jinget ka bala am pendu ke jing atatin ni don pat ka jing khon ke jing le ka jing em jungi ba kumno pat ngila ban pen klan ya kan ni ka jinget ha ka jing em ke jungi kumno ngila ban pen kraw pat ya kan ni ka jinget ha ka jing em ke jungi khna bang ngila ban pendu jat ya kan ni ka jing atatin ka bawan hangi dei ni em habangi kan chpang jinget pat ko dan ko wei pat ka jing kidi kumno pat ngin pen klan ja ngin pen kraw ya kata ke jinget ka banding kong ka bangin la ban ne kalong ngin IT lot yala die I ka jing IT lot ke jongi yala die sha ublei ke jinget ka bam khi shu ka bas kem ka bas dang le sina ka jing atatin ka bangi ngidon ka long da ka bangi IT lot yala die ngidon kamban IT shwa yala die met bat men sim bat ki jing mo chapar khat ke jongi bat ru ke jing em ke jongi hi baro ko wei ha ublei kna bangi la ban pendu ke jing atatin na ke jing em ke jongi kumbo ong ha ka kitab sam la ni ke jing rai sam ka balai punyo ka khat ka basan to IT ala ka lenti how try to shanya aru ha u te on pelong ya ka to IT ka yala ka lenti how try to shanya aru ha u I ka jing IT lot ke jongi sha ublei kna bo on la ban pen klan shushu ban pen su thiet shushu ban pen scam ya ka jinget ke jongi ni dan kamban IT la dia man la kasni man la kapor ka ba arpat bang kumno met pen klan ke jinget ban pen do ya ke jing atati na ke jing emu jungi ke de bangin net akhmat jo ublei kumba ngilong ngin net akhmat jo ublei kumba ngilong ngimte ban sango le ran ban net akhmat jo ublei kumba ngilong namar ka dei da ka ne ka lenti ba ublei ula ban ya rap ya ke jing tlot ke jongi di da ka ne ka lenti ba ublei ula ban ya rap ya ke jing tlot ke jongi da ke bangin let akhmat jo kumba ngilong ringkat ke jing atatin ke jing jot ke jing pra ke jing keli ke bobonjat ngin ra akhmat jo ko ban pen kan mau yo ko wei ka samla ka thei samla ka Charlotte Elliot ka bathau ka jing rai him kumbang along just as I am ha ka snam kha prosper life ho ka jing em samla ka jong ka kam shamla pdyang ye uji sukres kam shamla nge thiru hauta uji sukres hendai na ka jing kren ka jong u ba jong ka ba we evangelist Dr. Caesar Milan ula pen shloria ka banet akhmat jong uji su komba kalong kani ka samla Charlotte Elliot ka dan shibun ki jing atatin shibun ki jing kali bakam la ban nget how Jesus Christ andre uni unong ya lap u Dr. Caesar Milan ong pidan kam bane khama jong uji su komba pilong ko Charlotte Elliot but hangta fin sayo e ka jubab but shisha kani ka Charlotte Elliot ka tho e kani ka hem de hadin bakala yo ma shisha yo tau jisu bakale khama ju komba kalong just as I am bakayo ma ya ka jing thau thamai ha ka jing em ka jong ka ngini ka shiti ka bani kong jo Petrus ka nong ka pasan ka khot ka ba nyo hang tu ong kum no da ka ba bread halor jong u ya ka jing khusai jong pi baroh na ba usuma sukher ma u shaphang jong pi kijing kijing tunju ki wan ba ka palong pi ba pen kali jing kali shaphang ublei ka palong pi ruban klis phang ka jinget ka pa phi don kita ki pen khuslai ka jing em ka jong pi kita ki pen thu pen do thia pen do da me phi de ka tie jo uble ka pen kan mai ngi bangin net akhma jo uble kum bangi long in bread dot ya kita ki jing khuslai ki jing ket ki pa khia ka jong ni lamba mo u ula ban pen sting ini I ka pa benta ka balai pat
Kumno bangi penklan kan ni ka jinget ka jongi kena bangi la pendu ya kan ni ka jing atien kalong ngin yai duwai bat pulit testai ka tien jong ublei ngin yai duwai bat pulit testai ka tien ka jong ublei kadi ka benda kalong challenging mo kalong ka ba bahaya bon ki khon kristan ban le teng teng ngi klet no ban duai mana kasi klet bat ngi jai to ru ban pule ka tien jong ublei Hagajing jing paman kasi padang kijing bon kam na ne padang kijing yasham na re kanu ka daw ngi ai bangin nat na banduai la ni ban penjai tu ingi ban pule ka tien ka jong ublei pensham ka jubab a penyo ka jing shampang na tang na ka tien ka jong ublei namar ka tien jo ublei ka long ka sharak ya ki jat ki jongi ba ka jing shai ka lenti jongi ka jing ra sam ka ong ha ka shi spa ha khandai ka du khot ka shi spa san ba ka tien ka jong ublei ka long ka sharak ya ka jing ki jat ba ka jing shai ka lenti ya ka jongi ublei u ai ngi ga ni ka bible ya ka ni ka bible kom ka jing phlai ki kam ye ki kamba ki bola le ha ki por men shwa nang ne ngi i ki kam ki jo ublei de na ka bible ngi i ka kam ki kam ki jo ublei bola le men shwa knang bangi la ban shanya ha u ha ka ni ka por ka ba menta i knang bangi la ban shanya u ka ni ka por ka ba menta kum jo ru bangin tep shaphang jong ublei bangin tep shaphang jo ublei ha ban ne kum no ya ban pule ya kan ni ka tin ka jong ublei ka ni ka bible bangin tep shu shphang jo ya ban pule ka ni ka bible knang bing la ban yo i ru ya ki jinglong ki jong i ngi yo i ru ki jinglong ki kamba ki jong u ki ba u le ka jing rai sam ka ba nyo phun rio ka khat ka ba khau wei om no ne nang rai sam ong ngan ya thu i ki jing le jong trai na ba ngan ken ma ki jing le phla jong me ki ba man no i nu nang rai sam yo i ki kamba ki ba phla na ki ta ki kitab ka bible ka ba u yo ki kitab bat tho ru shaphang kita ka jing shem ka jong u ya ta ka bor ka jong ublei u tho ka ni ki sam bar ongan phlai kita ki jing le jong nyu i kita ki kamba ki ba ublei ra le u jisu le ling ba ka ni ka ten ka jong u ngin shem ya ka ha ka jing em ka jong i bat ngin pen day bat kata ka ten ka jong ublei ka jing em ka jong ni ka ba menta ye ka ba u ublei u kular he ka jing em ka jong i ka ba la shai la ne hakal lawe ga jongi la ne ke engin khmi lenti ha ga jing em ga jongi ka ban sawan la shai la sisi ka deling ba ka jing kular ka tien ka jong ublei u bo a hangi hangni ngin salla ban ne ha ga jinget om ga jing at tin ming la ban jam shakmat da ka jinget i ngin ye kan du e jing e Indre ngin pule ka tien ka jong ublei ka balong ka sharak ki jat ka jongi ka jing shai ka lentiat ka jongi ka banyara pan ai boring hi pan bangin don ta ka jinget bangin aban shania ha u ha ki por ki ban tangwan te ka benta ka wei pa ka benta kumno bangin ne ban pen klan ne ka jinget ka jongi khana ka ni ka ajing atien kanum la ban wan ha ka jing em jingi la ne ngin la ban pendu ikan ni jing atien da ka ba ple jing mut ha ke ka bangi small tho om ha ke ka bangi small tho I teng teng bon si pelut por ban perkhat ban pusan ke ka ba jeli ke bangi la penyo ke jubab dan ngim la ban small tho ni pelut por he kita ki ke de kasam ka pasi spa kuwe ka pen kan mau ngi ya pedeng kita ki jing keloma jing mot je perkhat pedeng kita ki jing bam small tho ki jong hi ki dengan khmiet ya la ki khmat ki lom nang no ka wan ke jing rap jonga ka wan na u try u bala thau ya ka beneng bat ya ka khando ngem don kam le si ban small tho ki jing at tien jong hi ka ba wan ha po jong hi da ka bang yo I nre ngi don kam ban shushanya ha ublei ubanya lam ye kijing em jungi ha preng kijing ki bowan ra shibon kijing atien ha kijing em I kum u Thomas uba atien mo u jisu ong kum no Thomas ong sok uta Thomas ubam sham la yo I pen ban ubanget to ai ba lesi kijing atien ki wan kijing em jungi bangi kwa ban yo I kwa ban yo kita ke jubab dak kwa ke jubab dak bangi yo ki ne lesi kam la ban nong kum ta ka jing em ji de to ai bangin sngo tho ngin pusan pan ban ki ka bangi la ban sngo tho to ai ba kan ni ka sam kan no ka jing pat kan ma ngi bangin wat u blei war padeng ka jing klo ma jing mun ka jing bam tikna jong ka jing em namar ngi tips cam bat ngi sngo tho hi ru ba u blei da ring ka lem bat ngi bat u long
unong yerap jongi ulong unong yerap jongi to ai mo shi ong ko wi jing ong bong simple faith ka jing yet ka ba sisur shidur ka jing yet ka bam long complicated faith mo ka bam pen kromar ka jing mo chapar khat to ai ngin ple jing mot ka ban ha ka bang ngis ngau thu iki ai om ki bam so thu ngis ngau thu bo ble ula de ne ngis ngau thu bo ble udan bor de ne ti ka ta ke ngin ple jing mot bo ble udang bo kraw ble ula ban yerap ni kum bong ki sam ka jing yerap ka wan no ka wan bitang na utrai bla thai ka bneng ba de ka khando tungin pele jumot ha ka ta ken om bangin khuslai pat ik jumot phak jung ye ki ke bangem sngo thu so ko wei pa ka benta ka long bangin shanya ha ki jing shisha om ha ki jing sngo go jongi ngin shanya ha ki jing shisha facts ha ki jing sngo la ne ki feelings ki emotions ki jongi shanya ha ki jing shisha ka ba ublei ong ha ki jing sngo ki bala ban pen klomar ya ka jing shisha bon sin kini ki jing sngo le ki emotions ki feelings ki jongi ki alam bakla ha ka jing im jongi ki brio dengi devan wat baban shanya tang ha ta ublei ubalong ka jing shisha ken ma ka ta ki jing sngo ki jongi ko proverb ka nong ka balai ka khot ka basan adu nyo ko kumno the net how try the la ka donut baroh but what shanya hala ka jong ka jing shampang ha ki lenti baroh to phla ya u te on pen bet ya ki lenti ya jame wat long bastat hala ka jong ka jingyo shap tieng u try but to kyar na ka bas new kane ka proverb ka pen kan mau ni ba pedeng jong ka jing atati ni klet ya ka jing shisha mangi de ban nget ha ublei ubala baro ubadon bor baro ubatip lut ya baro bat uba penyat ya ka jing em ka jongi ka jing shisha ka long ublei ula ban pen sting ke ya ki jing ket ki jongi ulong ka juba ka jing em jongi ulong ya da jongi unong ap lang brot uba bahau jongi unong pen khia jongi ulong ka jing pen em jongi ndri kini ki baro ki jing shisha ni klet habawan kita ki jing sngo la de ki jongi ki patilap pat ya kini ki jing shisha baro bat ka pen klomar ya ka jing em jongi bat ka pen attin shishu ya ka jing net ki jongi to ai ngen ken ma bangin shanya ha ki jing shisha bo ublei ulong ubala lut uba ulong unong ap lang brot jongi uba bha bo ublei ulong uba kra bot uba dan bo baro bangin shanya ki jing sngo ki jongi ki bapen ya lam bakla ki bapen bakla ru ya ka jing em ki jongi ba de ka jing net ki jongi yin pe ko we pa ka benta ke bangi de ban ne ban pen klan ki jing ki jongi khna pen do ki jing atatin ki jing em jongi ko long ban de parlok bat ki bala ban ai min sim bat ai jing krishan yangi khna ban wan ra e ki jing san ha ka jing net i company of friends mo shiong ke jing de parlok bat kita ki bala ban ai min sim dan ne ban ai ke jing krishan ke jing long min sim ke jongi khna wan ra ai ke jing san ha ka jingyen ngine mer jumul ani ngine ple jumul ani ngine kali jing kali ngine yo jinghikai mar kalyang na kita ken ki badan ka ju ka min sim ka shiti poch galatia la nong ban rio ko khar ka ba ar no tu e kep phi ki jing ke parlok hi te komta phinya pendap ya ka hukum ukres ngin wat ki parlok ki bala bana te lam ha ka jinget ka ba hau Jesus Christ ki ba ai min sim ban yat ha ka jinget ha ka jing atatian i ki parlok ro company of friends ro ki long baran kam bha ban te ya ka jing net ki jongi kom ki kristan to a bangin yet bha in wat bha ya ki ba kumno ki parlok ki bangi nge yat nge yang ki bangi perkhat nge mut lang ta ai ba kata kita ki parlok kin la ban pensan ni ke jinget ke jong ni bat bara ru ban pendu ke jing atatian ke jing em ke jongi te ko pen kot no e kan ni ka bible study ke jongi halo kan ni ka topic jong ke jing atatian ngim de ban shapti ang lada wan ke jing atatian ha ka bible ngyo ishai ki brio jong blei ba kumno ki mar ke jing atatian bat ya khon ban don ke jinget ha ke jing em ke jong ki When nong tho ba crow Frederick Buechner no doubts are the ants in the pants of fate. They keep it awake and moving. No doubts are the ants in the pants of fate. They keep it awake and moving. Kamut uniu nong tho open yesriem ya kejing atatien kom ya kidekeu ki baktik badat ya kejinget kejongi. To ai ba kejing atatien ke bangi don
kan pen khi ya ka jinget pat ka pen klan pa pen su thiet bha pen ban ya ka jinget ka jongi to ab kan ga jing atatien kan long a positive doubt ni ga jing atatien ka ba bha ka ba la ban pen kieu ga jing long men sim ka jongi ka la ban pen san ni ga jing long men sim ka jongi ka la ru ban nang pen scam ju shu ya ka jinget ka jongi ka ba ngi don how Jesus Christ le sing in don apreng jongi ki ba ya apreng ki jing e ki jing le ki ba bon jat kham tam ban ta le ki jing pang jing stom ha ka jing mo chapra khat ki mental illness ka ba ki anxiety depression stress shibon ba kita ki jing pang jing stom ki ba wana ki jing mo chapra khat gi don ru ha ka jing hyar ka jing long men sim ha ka ni ka jok ka ba menta to ai ba ka jing shisha ka tien ka jong play kan plat me phi kan pelong ye phi ki khon ki balat lot na kita ki ke baro phinyeng ki bre ki baklan ka jingen ki bre ki bala thau thmai do Jesus Christ but ki bre ru ki bayeng na ka banta ka jing shisha ka tien ka jong play to blei un rap lam yengi ka ni ka janmiet ki por ki banang wan na ka banta ka buram jong u amen to ngina de khama jong play ha ka jong play Gok pa jing ba beneng yuan khama jong me ka janmiet ko try ban ai ngo ya ka kerteng ke bem ke brambor ke jome ke jingalam ke jome ko try kini ki santri ki tayo kini ka topic jing atatien to ai ba ke e baro abing la ya merge hur ke baro abing la ayu abin ya selok ko try bla ayu abin ya ngam jeliu na ka tien ke jome ko try to ai kan long ka bor na ka banta ka jing ka jingi ka banya rap ka jing ka jingi ka manak si kom ki kistan bagi mat ki jing ki jing le ki jing tinju ka jing ka jingi to ai ngin tip ko try jus be ba me melo blei udan bor blei bakra bor bala lut ki baro melo blei ko try bala ban shim ban weng no kita ki jing atatien ki jing ka jingi melo blei bala ko try jus be ban thau thmai ki jing ka jingi melo blei bala ban pen kot ki jing pang jus tom ka jingi melo blei bala ban pen kot kita ki jing pang ki jing bo chapar khat ki jingi melo blei ta bala ko try jus be ban ne ki kampa ki bakrau ko try ke bamla ban ni ki bri ko long ko balla ban me to ab ki jing kyrkhu ki jong me ko try ki na yai the ki khon ki jong me ki ba wat ya me ki ba thrang ya me ki ba slyang ya me ko try ki ba ang not ya me ko try ba to na ya pen khlan ya ke jinget jong kita ki khon ki ba kwa ban ngam ban su thit ke jinget ke jong ki bat me ko try to isen e kan tra ba men thau thamai ka jinga dei ka jongki bat mesa sisien ko try baka pop kanum la ban wan hapadeng jongki ban khanglat ya ka jinga dei ka jongki bat me ko try to I can IT la de shameng shanya ahme ko pa ha ki por baro ko try jing im ko jongki bangi duai ko try ki brig ba sha te ki ba sha khom ko try ki jing di ki basni me long nong palat na ko benta ki jong ki ken atatien le si ba ken nat no na ki ni ki jing di ki basni ko jing kar ni ki jong ki bahar kam ko try and re try just be ken shanya ken net scam kenum don ka jing atatien but me ba ka bor ka jong me na ba me la ko try ban pathat ikita ki ken reason ki addiction ki ba pher ki bahar rukom ki batte ki ba khom ki khon samna ko try ya ki khon kristan ko jisu bi mella ko try jisu bi to I can pai ka khmat chame bangi duai ki ta ki kendri jang ki addiction men pathat dot da ka bor ko jang me but ka kerteng ka ba khrau bor ko jang me u jisu christ try one but it ken jisu bi et ka men sim ko jang hi way ki ba pet eng ba ka ni good news tv me men shimti ki ko pa ken long ki jang me ba me man nong u jang ki men ya lam ki jing em ko jang ki ba man si I can don ki jing snow red ken tra ba ken pedyang ya me ki jing em ko jang ki ken snow red ken tra jisu bi pakata ka mala de ki jing solong ego po jang ki men pen do men pen dam ken pen red ba ken pedyang ya ka bor ki jang me ka ban tre ha ka jing em ko jang ki da ka ba ki pen red ya la de try jisu bi try ma me ki kamba ki ba phala nang ya try ko jisu bi e do men sim bu ko yu jang me but pen em ya ki khon samla but pen em ki khon kristan but pen em me ka ri ba ja ban riu ko jong hi ko try jisu bi ngong ki break ba tip ya me ki ba tieng ya me ki ba shap tieng me yi duai ban pen em ki balang ko jong hi balang kristan ko try jisu bi e yi duai ba ka
bor ke jome kenyai pat ngi ki khon ke jome jisu bi loring kat bat ngi ki por baro me long jibab na benta ke jing jongi ni IT la ke jong jing shame ko ta shimti ngi kumbang ngi long ko trai pat tu kan do ngi hakata ke jaka ke bangi don apreng ke jingjat apreng ke pop apreng ke jing atati ngi jing tu wan benya shambat ngi ko trai jisu bi but ngin yo ben yo iya ka kmat ke jome ngin yo ben yo sngo ka tien ke jome ben ngin yo iya ke jing pelat lut ya ke jing imu jongi jisu bi long ma me kalenti na ka benta ke jongi trying shu IT ya me ki e baro bengi pendap kene pongi IT ru ya baro ki min sim ki bokodor ki basngap lingba kene good news TV melong lam rekat bat ki ke jing kyrkhu ke jome kalong rekat bat ki ke jing imu ki ba mana ke si snap tu charge ko jingduwai jang pop ko ba kraw ak jing jisu pani kini baro amen to ai ba kajing e ba ka jong blei ko pa kajing ai ka jong blei khon ba kajing slok ba thiang ka ba pinchai bor ka jong min sim ba kon kan chang sa ring kat ban hi la baro kita ba e ban shakri ka krteng ka jong me na do menta ba cha ba bom chukut ru amen